ya mentang na snap ya kanika video jong ka we ka kanthei ka padai ka nong penya priu ba sher tam aka history jong ka ri Thailand ka bala syarai penrem da ka jingyap namar ka chik penya pi parlok jong ka da ka bi sainai aka jing pisar ka banikong naki khat sauteli ki chik penya priu ka ba kalale kane ka kanthei ka bakar teng ka sararat rangi wu thapon ka ba lai phun ru snem karta ka dei ka briu ka ba lakirni haki kam khalai online na kane ka kam ka ba kalakarni kala thop la syukur ya laki parlok da ka ba pan pisa keliang andrai haden ba kalayo ya ka pisa naki kalasang batembor bat penyap yaki da ka ba penkam da kata ka bi ka balatip kum ka sainai kaying bisar jong ka Bangkok apo dari Thailand kala penrem yaka da ka jingyap haden ka jing penyap ya u siripon kan wong karai jong kaying bisar kalong ka bahok laong ka kimi jong u siripon ha ka jing yakran bat kinong thok kubor haden bala penme ya karai ki pulit ki laong ba ka sararat kala bei pisa sibun syakakam khalai online da ka ba simram naki parlok jong ka haden bakalayo ya kapisa kumta kala penyap no yaki tangkata kala simru yaki jingdeng wat yaki mobile jong kiru namar ka jingdap karam kapabun bakam laksu ban siu yaki kumta kala le dakane kakam ban penyap no yaki daka baai daka ta kabi sainai kane ka kenthei kalayo ban penngop hadu khatsan ngut kibru kat ba tang uwe uba lajem haden ki khat sau teli ki jing penya priu kaba kalale kane ka kanthei kala don ru ya ki kamrunar kumba prapo teli layatu ki pulet kat ba ya upngaba rem jong ka sararat ka ying bisar kala rai ban set patok khat ru benai namar ka jing don tilang hakaban penyap ya usiripon kari Thailand kala long ka jaka ka balajia hagi katu katne ki jing sya penyap riu ki ba pau nambha kampun ki dei ki priu ki banabar ha kapasdang jong une usnem henru ngut ki priu ki badai nabari ki balasya penyap hakawe ka hotel ka bahebha hapo kanong ba Bangkok haden ka jingdi ya kata ka dawai sainai ka balange ba ka don ka jingyadei bat ki ram ki basongdor daki million ka ying bisar hakabanikong na ki khat sauteli ki jing bisar ya kane ka kanthei la rai pensitom da ka jingyap haka jing bisar kabaningkong naki khat sauteli tangkine ki video ko bole sibun ngin sa keduk pat haki we pat ki video ki bakum pine